Kakasi Students Union kalaong bagajing penyang kaseng yaki khardop bantalasi yaki brio ki barung be an hakajala kadeshi benta panerap yaka bor jongkaan ki bayo athya. Presiden ke KSU usamla Lambok Starwell marngar habakran mentakasngi khatway tarik naitung arja arpusaw. Ulaong baka KSU kala penyang yaka khardop ha umling ribhoi dangshan kamdei baka le be an harika kwa banerap yaka bor sorkar. Hakaju kapor ulabu jingkeli ke jingkran umentri rangba ukan rat kisama banadu meno ke sorkar kala pendam yaka Interstate Migrant Workmen Regulation of Employment and Condition of Service Act 1979 ni ka baju khat lingkot kum ka work permit. Presiden ka KSU ulaong baka katakaan ka bami bujali haka jaka ka work permit kenang banya syai namar bawat yakaan ka baladon lupa ki ong kamdon ya ka baladon ru kim pentrekam ka an shongwai ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arja khan riu ka klem pentrekam bat kumju ya ka ILP ru klem urlong hadu kini kisngi. Ulaong baka jingle sting ka sorkar kala penlong ya ka KSU banerap ban pentrekam om namar baka shim ya ka an hakakti. Ka sorkar Meghalaya kala shna ya ka Interstate Migrant Workmen Regulation of Employment and Condition of Service Rule 1985 balapan kala ya ki rules ha usnam arja khatway balapan bena ulat ka jala ha ka arpu pra tarik naitung arja khatway. Katkum ketika rule Lakadau syai baki brio ki bawan bala syakani ke jela ki deban penbiang ya ki kot kisla na ki jaka baki sa hak baki deban kedau ya ke jaka sa ke ying dak ke police station ke district bat ke jela baki wan bat deban pen thamai hadu balakut ke shispa hani khandai sngi lada kidang beteng bansa bantrei jam ngila tuyai persno lambar ji kendu na kapos kapor haba pau bat habong pau long juya persno sorkar lang baka kti lang ba jing tho ba je perken mau sorkar ya jindon kam menteri kam no ya MRSA ngeja pen ken mau sorkar dia lang ba jing tho ba je kendu per ba sorkar india ka deban aino ya kata ka muhu ka muhor pen ko borno ba menteri kam LP hapo ba jela jungi handai kini kicing jai pen ken mau i ba kisulong kasim sting mat sorkar ladang syukran na ktin ka pelong pat ya kaki su bangi persang ban pentrekam hi ya ka anda ka ba kam semut ngisi mi sim hi ya ka an ti hendai ban penyerap ban pentrekam ya ka an ba sorkar kladon bat ka ju ko por kolong ka jing perkenmau ya sorkar ban kesiu sorkar ba ngidon kam ya ka an ka ban yada ka ban cek ban bicar ba ki beri kendai belum lai lan ko ka jala jungi ti hendai ka jing kren menteri rang ba ngamla so thu i ngiru sap ngatrai dadai ka dai susah kom ta ba kam dan ko men try mutirang ba lamba ke sorkar na try kin sa phalang try ngi ke notification du bala pendam ne wo korbet ngi sepet handrai kajing kali muta ka lomba ngi khmi linti ke sorkar banang pen khran ngi an la don lupa ngi khmi linti ke sorkar banang thau ki polisi ki ban kentiu wat ya ke puli puthi ki ban kentiu wa ka yo kam yo jam ngi khmi linti ke sorkar ke thau polisi nam ta ka kot ka khia ngikmi linti khamtam sorkar banang pen khlani tiki an banyada jeswaru ke thep bri uspo ka jala jungi handrai kum kalong matang i ka sorkar ka persang ban pendam ye tiki an ba badon lupa tengamla su pasothu ka jimut ne ta ka filosofi jong sorkar ka bakumnu la kan snaan kan pendam ye tiki an ta ka jingkeli ba pa ba ngikmi linti ba sorkar kan sna ki an banyada jingi kum ka jat mariu ba kata identity jungi kam dei banja ki bri no sabar kim dei ban yu bhai sunang bo jala jingi ngisung thu ba kidan ki project bu per menu ba ong ba ngimdon kam je takaroi ka ki menu ba ong ba ngimdon kam je ta development baro don kam handai dara ki kontraktor simet dan kita ki company ki bor nyelam nang trace po ka jala jungi ki hap ban penti kena ba ki di beri ki ba biang kot ki sala ba ka ju ka por ki di ban apply ya ka ba permit kata ka bangi jukran na ka paspor kam sembut bungi ong ba dam de dam ngam sa sok ban nyelam nang trace ndai ki ban nyelam rekat bat ki kot selalu biang bat pan apply ko permit bat ban tip bro kat no sngi ha ban syong ban sa ane ban pendep ya kata project lada nama gawok permit ikade spa ni pan sngi kata ka jing trei kam pat dep spa ni pendai sngi ki hab ban renew ya kata ka mengi kwa khnang ba tu ki beri wan trei spo jala jungi kim dei ban kam trai bat ban ngadei no song snong ba pura jong jala Meghalaya namar mi ila kum kolong mentala ngi hidup ka khen ka khai pateng le di pet la sedang man kini ki bar jala pet kini ki jaka bolong komersial hop opo ka nomba menu kontrol
obun gi bar jala ka sapoi ka sngi la ngi ngim so tho ya kene ngin saduru wat ka pol karat ka jungi nginam la shu ban sai yit ki nong tho an ki badai ki pardo pos nam ki ban sandur ya ka jala ba ki ba sandur je ka wei jong ka jat pun ko wei ka de lo ka ta ka benta ka ban lian ko seng yang ni sakmat hot kalaran ka jing perten na ka liang ka sarkar kalaran ka jing kem letan stay jubor wei nong lam ki sum ne miet hanrai ka jing te ju ka jing sai jubor steng senya kam dai ka jing penting kam dai jing the umpaja hanrai ka jing ai min sem ba jing ai ding ji ya nanti ki jongi ki khot bat ki nong lam jo ki su kim de ki ru king atiar ko mengajukan marbor ngi jui pen sngol lomba kasur lomba khulam saka sarkar lo ki mat ku jura chong ka ri ba chong ka jat pen ru ko wei te lagi persang ban ya de kulti ngi sngol ba yo se ka don islandat ka bangi mla ban tep nrai kam dai ka ta ka ding pengkiang ka jing khangla chingi bangen ya sakmat ki ka kam in ka jing ya denti ni ki naduk kan ru terik ba labu na kong khdop ti po bling them ri boy mangi kwa ban cek ni ban talasi ti ki kali barung bami ki baru hukum no kam dai tangka kot tang tu basi hindai kaseng ka sim ka rayo long bangi hak ban ya kena jing pet ngor ban bisar ki kot ki slai jong ki baru ban tres jala jong haman la ki shnong ki thau haman district habat hakleng jong baru nyu tram hai giri ki singi jing ya denti ki ni badang ya no ba shlong ter ter no ki snat rekam kaseng kila lek ban bisar ban pet kyot slai ba nia lagi dei ko kumnu ibru ban sini kidon ki ba khem kot khem sla kidon ki bom sumladon ba tang ke epik ru bat kidon ki suara ta kot na asam ke bangin mla ban sini ba kedon ke jing artatin lagi dei ni am kinong song ko ra jongka re india te hendrai hanu kunu ke cakka ke bangi gilet ki kot ni babun ibun kem biak lut ki kot ki sla pat bonu kem sem apply ya ta ka bok permit kami ong ka interstate bokman mai gan as khat khandai spa ni bok khanda bakladon ka men hajar kharwei te hendrai nyuma pedeng jong kata ka jing kren ngi ban ba ki brim lo subar ki hap ban kompai ke ka an ba dono pa po ko chala ngi i statement jong bu menteri jong ba amnen ba kam sumadon ko kata ka bok permit ke kentin lon kot pengi khot hari ka jing kali menta kalong menu la permit yak ta kon notification bala pendam ni bok permit bat ka ta ka an ba mi pli ha jaka jong permit ka ba ya klan bat ya seriem ke jing don juga bini pakum ko bok permit tingi kwa ka sarkar permit yak ta confusion bala pendam ka sarkar kami thuk su yak bok permit tipi teng kini ki balong nginam la man so tho ba yak an do don lupa ro ki ong kam don yak an do don lupa ban petrikam ro petrikam te ni yakmi lenti kumno bangin yo ka inline permit ni yakmi lenti kumno ba ka sarkar ka petrikam in letter and spirit ya ka principal act jongka Meghalaya Safety and Security Act arjar khan re kita ni dak jengkali